Khubor ka Batesi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong Ka Khasi Hills Autonomous District Council kalakhot yaki arliang mamla na kabentaban bishar benya yaki kam ki bayadai bat ka jingmi ka kenrum kenram hapo ka hima nongspung u executive member katanat ilaka uba jambor war ulakhot yaki kinhon ki ba persha ya acting chief ka hima nongspung bat kumju ro yaki kinhon ka ba kershan ya acting chief Habaya keren bat kikin hon ki ba persha kila penpau ke jing sngokemen ba ka KHADC kalakhot yaki ban ya keren yaki babon ki jing ujor persha ya acting chief uba kenteu bor lang semle bat kila penken mau yaki babon ki jing ujor persha ya bat ki penpau ru ka jing kermen ba ka KHADC kan sabishar hok ya kane ka kam acting chief uba kentius emle ru ula penpau ka jing sngokemen ya ka jing khot jong ka KHADC bo ula yo ya ka lat ban penshai ya baro ki jing ujor persha ya Hoi na kaliang jongi tengi penpau ba je kata ka jing sngo ba ni persha jur na kaliang kinong komplain bat kum juru ya ka ba ka jing snchar jo kalawan sibun ka jing huri hura snong ki thau ba pher Aduk ki snong nong spung ya kebangi syong isa aduk ki lengdo ki right jong ka hima hi baro ki bai ki don ka jong ka jing komplain nyiwan hang ne ya kebangi penpau ya kata ka jing persyak jur ba ka diskusil kan syum no ya karai ban penhap no uni fungship ba menta ya kebangi kum ki paj ba ngemon ba mu sinchar ya ke hima jongi de tangkine hi ya ka bangila ban pensngeu hapi bat kumjur ka district council ya ka bakan shim ya kata ka sinjam ka bakan aino ya karai ka ba bahaya na beta jong ka jinsin shar apo ka himano spung bakan wara no ya kata ka jing shongsuk shongsan ka himano spung na kaliang ka jongi ngina ester ne sani bha la jan don kumba lai kanta tam iye hakani ke jingkhat hajar jongka district council lingba i ba jambor war belong in charge ya ke ilaka banyak kran habidai ba kane ke jing persya ka jongi yo ni pentiu borlang simle belong acting chief ba la suthung tang district council kram ki bakra patri na do mencham snam hadu kat manta Kalong ke baso tanat nak leng district council nga ayaro sisa ba menta hakani ki isi ba menta kila sedang banyayaan da ka ba yakino ki benta kila sedang ban khot hearing wakile kum hakipor mensua remut ban penkanyus im pura ro kam ka jingtip lang jongbaro kada ki mut ban penkanyu ating sim ro mendon ba pentip lang ibaro ndai menta ka de kenti ka baning kong nak district council try kan de ka history masa nam tak hiru hang ni district council menta ka arpunyo tarik kaba kala khot hearing pers ban khot lang ya ki wa complain persya bat ya ki tu kinong sak complain ha kani ke jingi thir ka jongi na kalyang ka jongi complainant si ngong bala sibun ba ki complain ki banging ladap ai sa ka office dan brom jong ka district council ka bolong ka slam apni ya clarity jongi khasi te ngim na kwa banong banyak ji sibun ba namar ba ke berkat ki kwa sakhiru kila da bi lingba ki press ki printing media bat ki electronics media ki balalong sisa kita third witness na ka banta ka persya ka jungi ya uni acting chief ba lathung na ka district council te kumta na kalyang ka jungi hi ke pangikran mantan khaddu katangewai kalong bet ba ngi kentu ya district council haba pithong ya uno acting chief lane ya uno kri nong sensar jong kono ka it ka himala ni ka rat ka muluk kidai ban long bet karkum ka clause ba section jong ka appointment of chief and headman act ka khandai spa sam khandai ndai kum makalong menta kilayat lat kita ki brokat namar ba ki bakrau ki patri ki bolong ki try it tra hima ki try ya khando ka siap him sim laya dan bentai em ba ni acting chief tekum tahi kani ka jingalang ka jongi kalani ka jing hearing na kaliang ka district council kala menjur ya kata bakan sa syong no mardo habi dai bakani ka penrum ka badon hangni ko hima nong spung bat na kaliang jongi ru ngiong ba ladakat ba pinang penslam yole si dadan kanu ka jing mi ka huri hura ka kurum ka kanram ka district council ka de bandan jigit lam kumta na kaliang ka jongi ngini therti bet bangim tip i kamta
ditang litahi kalong ba kai ka banging la yakran banta kalong ba kila kubur ba kin sasyong ki isi kumno ban ni perkhat nak banta yu ni acting chief tengi kramas kamba ka isi jong ka district council kilong kibri kebla staff ba kebla sempang mo bakin le ya kebron kan kat kum ka hok jongi ki khun ki haja jong ka himal nong spung hi brok we bat kum juru nak liang jongi kum ka yeng bakra batri jong ka hima nong spung ban ong ba hidai ban reinstate mardor ya lingdo ubalajit mangi katur namar h rosilan jerwa namar ba kajing pen khanyan ka jong ni acting chief lu tolong ba sabapalat da ka ba ulale beriti ya ki bobon ba ki kam om tang hapo kamun pulau kla jongi henry ya ki bo ya hasatlak jong ka et ka hima nong spung hi brok we tang ni kentin nak liang jongi ni kentu ik de sungsil ba kan le mardor ya kat kum kejingi kran ba kisah sekolah ki bangi lai kran tu ka khot hearing na ka ilaka department bene selong halor ka jing don kinu ujo ya ka jing weng ka jongi ya ka kam acting sodar yo ba wan kastar marwe nado te kisnam har hajat khandai ta te ngi weng ya te ka kam pensai mene ha ka ya mena kalau bangi weng yo ba wan kastar ya ka kam acting sodar kalong katum ki ujo ki bala ujo dan ka ki pensisha ki ba kino ujo ki la sulang ba ke video clip ba wan kastar hakapor ko ba dang khnam ha ka klan covid-19 bawan testar hajaka ba un don bat ki pa ba banong ban yada kan klap henry ula lum ban ban ki dang ba ban ya khala hakmat ki nong song shno te hadin ba ki sang halang vdp ba nong song shno kang jot tenelian chuni la khot yo ba wan testar ban ai ga jin pensai ka ba mar khamat te ha ka te ga jin pensai tenelian ba wan testar la kubur boleh te kam debat naliang kini ujur kla tawa de ban weng te naliang jungi ka de deti ka jungi kinong thung yo ban weng ya kam jungu amar ba kalong persa ya ki kendon sno kalong persa ya ki ta ki jin penyat jong sno te ha ka ju ka poru ka jin khot hearing mene kalong halur ka kam leng khoi ka ba ni naliang ka istip dor bar ngim sem la pediang ya ka proposal balai bagi sorda bantung acting lendo yo bab setuju dan lain jungi mene la pensai baka kam bantung ya ki acting kadai ka kam jong kai step dor bar jong kai ma kam dei ka kam jong sorda nama ki sorda ni ai ka appointment ya ki kalau bakin pet ya ka hakamnya di kroi ka pa hakishunong ki jong ki omba kin pet hakata ka jing ye jet ya thung ya ki lendo lane ya ki acting lendo ke sakawiru along halur ka jingweng ke jongi ya uba roslan na kakam lendo hi nioi habai de patu ka isu lele kala kham khlut bhawa ki media ro rei boros ka tungim sem la pensai na ma bangim kwa bagi kam jong ke hima ba ni kren ki media rei jat ko piong bagi don kam ban pensai tingi don kam ban pensai kan om dei ban aliang jongi kumbala keno ba ong ba ngile don bo rei ngi suspend yo ba roslan jerwa na kam lendo kalong kat kum ki ujo ka bagi sordar hawar hajar khat khandai mening la batai kat kum ki ujo bro ba liang ki ujo de hadin mai la ujo na pendep kat kum ki prosedur bagi la pan ni ka jing pensai ka sokos na ba roslan la kentai pan ai sokos tinggal la pen kenal biang ro bau de ban ai ta jing pensai la kentai kalawan pengilap ro ba ni urang ba udon kti ha ka ba ya kajaka jongki hante hepo boda kajaka bala suma lari la rap taki we pede jaj benre hante kinde pede ki ai pede hakasino te hakasino sepni de hanne kalami kajine ranya ke hima kapal ba ke hima nong spung ka thok ka kasino de na kata kata ngilap ba une urang ba udon kti ka kamro de na kata kata ilapan ci pensai re kentat mardor wole persa de kat kum kasanat ka bangi thung kaji pen skami hukum lendo kalau ba phimla ban persa ya ki kendon ya ki hukum ki balado bat ki ban sapemi lara pi persa
ya ka dorban hima la ban weng ye pi ya kam lendok kono kono kapo te kadi ka kam ram ko jong ya kaneru aba ubreu sim kia tip ya kata ka kam lendok ko jong uru sim lawan ban haki meeting haki isi ba pero sim lala ban po ka I ba ude ubreu ubom don ka responsibility kat kum ya ka kam aba ubat hajing sisa ni long like lot hakane keri lada persah begini persah apa sih persah ndai kain bandong kesan rempai rem dorbat persah lanti sengkil kat lundo udai utau member jongka estip dorbat hina wan ka isik persah ka isik de kumjuru habai dei berkata kam ba kilendo ki persah ya ka jing thung ni ngat ting chief kide kim sung thu ka ei kata korkom ki ei ki an ka kren sai ka kum ka appointment of chief and headman act ka kren sai ba ka dis council kala pantung ya noru kat kum ha ka jing ibet jok don kami ki aktin banda pan chilma namar ndai tu full fledged not kam banda ki elector andai kane ka kam aktin ka song ka isi ka ibet no dem ki ongru ba kita kilendok ki metrailan dan yang jungi nimsem la ong tewat nomwan ni bilang kelut yaki ni ju pentet yaki saki meeting saki isi berper reba maki kim don ka responsibility nin ong ayu de kata ka de kuwi benta bat mener la pensai ba kitu kilendok ba mik sekmat ki bawan ber persah mene ka hari kide kilendok la resign kide kilendok la shawer ka kata ka long londok long khoi la resign bat ni lon ba ruslan jerwa ude londok la shawer kiwi lendok kim sem lawan pan pa bangi persah bat londok ng khoi badan menta bo londok lo kha badan menta wi trilang bat ni rengkat ke isi ke bangi hahi manong spung midon kumba shispa tam islam manoi pi hakidi ki por blale ki sordar kumba shispa tam kiba krishan kiba persha kinton tang ba hapo te haba kum tanong ba kin krishan toy katay malaban len kumba ka jahanong spung ka to te katiki isu jasim yong jasim yong hajing sha kim dai ban persaya nga ndai de bang ama pen hab yo ba petre dai ka dis council na ba ki kam jong de ban ong ba ki persaya ong to bi to ka ku ba wan don bok ka kurjero hajing lam ba wan don bok ka dai ban persaya mereka kurhi hajing hapor ban long presiden de kiwe ki kan persaya ka jing wang jing ba silat te ya kata ka kursi nyong te hajing sha kadai ban yakun ban pensisa ke bau ba petrik kremle iti kam bala sha ujo ba ka diskonsel to le bakan persa eta kontri kam ke jongi nasngi ba kursi myong bat ni kam don jire em kata hi kadai ka bentan naliang yang don februari keren be ya ke ka jing sisa ya ke ka badai ban keren ukren be ndon ya kan no ko jing sale pan lanjungi rung isanya hak tu ka hearing ke bang ngihun katkum ka jingalam jong tamtam ka jisa ne ki record proceeding untuk ka ibang keren te ngatrai kata de kam jo ka isi humnu gor be banle te ki de ki elected number ma ngatrai ka ka bakti ki sim ka ka bakile hinda banta ka jingha jong kihima kasih ti habai de ba kata banta ngim de ban keren ni ki jisno ada nga keren ni ki jing sisa kat ki ujot ngade ban amar kidi ki kam ki bom song nia kidi ki kam ki bom don nong ren ban suong ba hi ni ki breu habangi trei ka kam ngim dei ban trei ne keren kat kum ka jing sni ngi dei ban keren ba trei kat kum ki kendon an kat kum ki jing sisa ngim dei pi ban ong ba ong adon jing jan waktu ngani to pi nga ba tu propose lendok jong lang khoi ngalong porlok ha ba Mr. Jun andrei ba ka lenti kam dei kum ta padete ni haban le ame ka jing sisa ni de ban le ame ka padai ngim dei ban ong bangin trei de ka jing sni opi